Kanega du dashin Meghalaya ban ngipdiang saubai pi baro shikaniga tup kubor mataka janmit shwaban paj ki kubor ki babnya ngnya petrai ki mat bakongsan Kintu Menteri Rang Badu Kari ki brio ban rakhe ya kata masa de ki tiar kitar bapenmi nalaga jong kari kajing pendan kam ya ki tiar la jong kalong ban kirshan ya ki nong khayi bat ki nong shna jing shna la jong Thalanya UMP Katura Usaleng Sangma halor ke jingpen ken ria syuki hakakin bun menteri bu jingkeli ya ke jingpen yar syuki ya ki MLA balarang ba bat ai syuki menteri ki dekot jong ka ju kalong yiem Let kinong ya side an ke Supreme Court cha jawai ya kendo ya ki nong shong shnong bat jurup ya ki jaka ban pen klan ya ka muqaddama hakmat ke NGT ban yada ya ka wa min kedu Job ka chambung gong Mahari ya ka nam ha ka jingile kai ki shinrang ka mangsang Mahari ya ka nam job na ki kintei ha ka jingile kai inter Mahari football tournament ha tura ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi mata ka sngi ula kentu ya ki nong shong shnong kari ban rakhe ya kanika ayom lekmen bat pindan kam de ki tiar kitar ba penmi nala ka jong kari ban kentiu ya ki tiar balashna nari la jong ne vocal for local haga jingkren jong haka Mann Ki Baat ula kentu ya ki brio ban thiet ya ki tiar balashna hi hapo ri la jong da ka ba ong ka jing thiet ya ki tiar kitar bashna hapo ri la jong kan yarap ban kirshan ya ki nong shna jing shna ki long yeng bat ki nong seng kam la jong ki badang khna ula pen kan mau ya ki nong shong shnong shapang ka GST bachat utsaf ula ong ba man ba penlut ya ka pisa ha ki tiar ka pen klan ya ka yo ka kot jong ka India Modi ula ong ba man la ki jing rakhe ki de ban long ka ba pen klan या के जिंगशानिया हालदे मेरे प्यारे देशवासियों आने वाले दिनों में एक के बाद एक त्योहार और खुशियां आने वाली हैं हर पर्व पर हम खरीदारी भी खूब करते हैं और इस बार तो जीएसटी बचत उत्सव भी चल रहा है साथियों एक संकल्प लेकर आप अपने त्योहारों को और खास बना सकते हैं अगर हम ठान लें कि इस बार त्योहार सिर्फ स्वदेशी चीजों से ही मनाएंगे तो देखिएगा हमारे उत्सव की रौनक कई गुना बढ़ जाएगी वोकल फॉर लोकल को खरीदारी का मंत्र बना दीजिए ठान लीजिए हमेशा के लिए जो देश में तैयार हुआ है वही खरीदेंगे UMP Katura Usaleng Sangma ula penrem ya gejing penhiar syuki badang shen hakaken hun menteri balale da menteri rang ba gejela u Konrad Sangma da ka babu jingkeli halor ka jing penhiar syuki no yaki MLA balarang ba kum ka kong amprin lingdo bat uba coming one umban bat bu pat yaki badang khna ula pen paw ya gejing persha ru ya gejing ai bun teli ki syuki menteri shaki nong mi khmat ki bana ka ju ka yeng da ka ba ong ba kani ka jing ai syuki ka long ka ba isamut Usaleng ula ong bakani ka jing pen ken ria syuki kadai ka ba pen hun ya ki brio hakasan hima om ya ki pat nong shong shnong ula kentu ya ka sarkar ba kadai ban perkhat bha ya kani ka rai ka ba weng sharut ya ki tu ki blatrai kam laslem It looks very funny when the seniors are being dethroned. I thought maybe some of our seniors like Ronnie or maybe some other seniors might have been inducted. But it was funny that all the juniors were inducted out there. Being the senior, like Amperen Lingdo, Commingumbon, one of the seniors member, 4th term, 5th term, imagine that one. If they have been ousted from the cabinet, dethroned from the cabinet, it's a very funny on the part of the system that running. I don't know what went wrong, but only they know why they are doing it. Maybe for their own interest, not for the public interest. Maybe not for the general interest, neither for their party also, but I don't know. Kaladon ka jing ekren ban yada ya kawa mintedu hajawai daki advocate ka Supreme Court bakentup ya ka Shrishti Agnihotri bat katara I Kurin ban yakren bat kito ki biadon benta ha kani ka kam lapen long ya kani ka jingelang daka khoj ya kawa mintedu ha kani ka jingelang lawan ban yashim benta daki nong shong shnong ki blaya sam ya ka jing yashem jongki kini ki advocate ki lapen long ya ka jinglet jurip ya ki jaka kom ka kli tershi bat ka surok bypass bathemai
Kani ke jing wan jongki kalong ban pen klan ya ka mukaddama hakmat ka NGT ha New Delhi. Kinong shong shnong ki ong baki khmi linti bandon ka jing shim ya ka sien jam traikam ka bakat kum ka an ban yada ya kani ka wa. Ta kani ka jing lai luti yang in step wan gini to nei banta ong giu yo ha ka jing tho. Usnya wi ya kalam man go ni tidai pen bat ki wa to wa ulio dai pai ki khmat ki. Ta kani ka jing lai pa yo yang gini ki advocate ki yang ka wi ka wa chame yo to wa ong ki wa kjut unot pai. Nai liang yong ka ya kalam ne. Kani to da chim bahai ka jing karpat ila ka jing karpat yang i wara lang ban ne yawan ki thluyung. Kiwe am tawir yang ka mentedu kam tam hajuai la wa kat wi la kam ki man bai khna khalot ne ki chinrang ki wa am banta kani ton snya bha pengkhot ya ko ko mi ki jkhlia na yung Ka negrims Shillong kadang ya chakmat hakakam ban la ban bu ya ka jing sumar ban pindan kam da ka PET CT scan ya ka ba on pen ya ka PPP mode ban penduna ya ka jing hab ban let jong ki nong pang bampong ne cancer shaki jaka a jing sumar ha Guwahati u director u Dr Nalin Mehta ula ong bakat ba ka jing sumar leng ba ka radiotherapy bat ki we ki rukom sumar ya ka ni ka jing pang ki dang traikam ka jing pen traikam bapura ya ka hospital ba arspa sanpu artali ki thia bat RCC kanong kaway hadian kaway pat. Ula pen pau badon kam ban pen klan ya kajing le examine ne screening ban yada na kani kajing pang. U Dr Mehta ula ong bakani ka jaka sumar kan wanra ya kajing sngaw suk mensim ya kispa ngut kinong pang cancer ha Meghalaya. Ula pen tikna balanang pen klan ya kajing don jong kinong tray bat kumju ya kajing tay. Along with preventive measures would be our priority. But we have a fully functional cancer center coming up. We already have a few facilities of radiation oncology, etc. that are functional. And now the wards have been completed. The building is complete. Testing and commissioning is going on because the OTs have to be ready. And very soon we will be shifting our facilities. Some of the wards will be occupied and populated for surgical oncology and a few other cancer treatment and therapy once our OTs are ready and handed over. Menteri katanat ka kot ka khia bat ubalong menteri ki kam sports uba wailat miki shilla ula sa miki work order bapalat shiklor tengka hapo jong ka MLA scheme arhajar arpusan nakabenta laipo tili ki shnong bat ki jaka pule hajowai constituency yagani ka pisa lamang hapo jong ka SRWP la sa miki tiki scheme hakawe ka jaka kum ka kamram jong u kum menteri kani ka order kalong nakabenta ki school kinong penyat shnong bat bantrei ki kam hashnong thau ushillau la pentikna baon senang wanra shu iki scheme ban kentiu ya karoi kapar New program major skit yo bi to ngani to dengan scheme gue sama yang chnong gue mabong constituency yo na arwai constituency tani de down ni de kude ki woro lang heni de dem ne de distributor ya ka nika ki work order ki MLA scheme udah ki wada bo house nem arjar ar pausu ar musang de gini to ki work order ki wa ki chnong lene ki kur lene ki educational institution ki sentra ki digitai ni sam ki work order ne mentau konkret ki ngam kam yo ki yu per Katanat jong ka kot ka khia kalamang pra point pra klor tengka ban kentiu ya ka senduli naka sub center shaka primary health center ha West KHASI Hills ha ka ba ya ka project jong snem arhajar arpusan arpun riu ka kenthop ya ki jingte bat ka jaka sa jong kinong trei kinong shong shnong baru MLA uba Methodius Dekar kilapen pau ya ka jing sngongu naka benta ka jing penbha ka bala aplas lembha kani ka PHC kan penyari kila jing sumar naka benta kinong shong shnong jong kani ka than kibor sin shar kila ong baka jing trei kan sedang hadian bela penbet yak rukom trei kam hakaliang ka bisa tengka ka Adrian Memorial Secondary School Nongston kalarake ya kajing dap live host nem hakaba u MLA uba Gabriel Walang ubalong ukongsan ula pelat ya kajing sa kenmau bat ula yaro ya kajing ya lenti jong ka school ula banjur ru ba kajing start kam shimlawan tang nakikot Henry na kajing IT lot bat jing tre shitom hakane ka program la don ru ki program tenrai hakabalai shimmentaru daki kena school barim ka school community kalakular ban yai peteng ya kajing tmu ban kentiu ya ki kena school jong ka school
Nang ni bagi kai ni tentang keren. Dan rekomendasi syuk kalau ini penilai ketika melakukan tentang pas di sampel per. Ada lebih dari mau naik ke jadi kalau itu jadi jadi kalau itu kan saya bangsa itu kan saya jadi dari ke kamera ke joki dengan korea berarti nasun dari transformer nilai semua buat pe bekas kur joki dari ke bawah ke bawah kan mereka kita mission joki dari ke bawah kajian ini kajian dari joki kajian syak joki kajian skor joki berpikir unsur dari joki kari kata form joki ambil kasko Ka Tirot Singh Memorial College kala penlong ya ka Sparkling Future Arhajar Arpusan ban penslur ya ka rukom seng kam seng jam lajong. Lakin tu ya ki kena pule bakin ya shimbenta ha ka aideton ka ban long ha benai risau. Kinong ai jing kren kila banjur ya ki kena pule bakin seng kam lajong bat ban pen wandur thamai. Hagani ka program la ya thu ru ya ki khana shapang ka jing job jong ki nong seng kam seng jam lajong. Ki kena pule kila ong baki sngau baki don ka jing ang nut hakikam lajong. This event, it is called the Ideathon. It is just a platform that gives students like you here an opportunity to come forward and to share your ideas. I know that young, fresh minds like you are always full of ideas, didn't they? So, some ideas may be big, some may be small, and some might even sound crazy at first. But please remember, what might seem small, what might seem silly today, it could be the start of something life-changing tomorrow. You never know. Ki contractor but suppliers hanongpo kila seng ya kanongpo Area Contractor and Supplier Association banyada ya kejing mentoi lang jongki ya kan ya seng la thau ha ka khatnyau tarik ubanai nai lur arhajar arpusau ban kintiu ya kejing etrei lang bat ka bha ka miat jongki contractor ki dekhot jong ya seng kila ong ba kan ka kinhun bathamai kin sa pen bet ya kini kejing e bat ki bor sinshar kan ya seng ka dawaru ban kintiu ya kejing ya bet ya rinti bat ka rukom trei kam ka bahok Mikwa ban selesai gelong ban wanra ya kajinya teli para lokal kontraktor hapo jong gunungpo area ban aikam ya ki lokal kontraktor mene trailang bat baro ki departemen hapo jong gunungpo area ban trailang bat ka sorkar ban ketiu ya ka yo bekot lane ka kampun roy hapo jong gunungpo baro kawai nagaliang jungi ki kontraktor ni sem sibun ki siduna ki bangim la ban ya ani sekemat ban yo ki kam kata gede ke ba ikwa Ka limpong yele kai football inter Mahari kabasan jong ki shenrang bat kabalai jong ki kentei kelakut hamadan PA sang matura ka chambu gong Mahari kala ra ya ka nam la du jong ki shenrang da ka penliem ya ka manda Mahari da ar ko lanot kat ba ka mangsang Mahari kala penliem ya ka gable Mahari da shiko lanot ha ka final jong ki kentei ha ka ni ka limpong la sakhi ya ka jing shimbenta ka ba crown na ki jaj ben riu garu kinong penyat ki la ong ba ka ni ka limpong kala pen scam ya ka jing day ha ka em lang sa lang leng ba ki jing le kai Mentangin ya pet ya ke jing long jing man kasun meneng hatura ka jing kriat kalong arpusau degree Celsius bat ke jing shit kalong laipu ar degree Celsius ka jing sngam ka hau mata kasni kalong prapunyau na ka shispa ka jing hap slap kalong r.9 millimeters haba phai pa chanong ba shilong ka jing kriat kalong khat pra degree Celsius bat ka jing shit kalong arpun riu degree Celsius ka jing sngam ka hau mata kasni kalong nyop khandai na ka shispa ka jing hap slap kalong khandai point r millimeters kat ba ha jowai pat ka jing kriat kalong khat khandai degree Celsius bat ka jing shit kalong arpun riu degree Celsius ka jing sngam ka hau mata kasni kalong nyop khandai na ka shispa ka jing hap slap kalong r point khandai millimeters kala bandon ka jing hap slap ba malumala habun ki jaka hatura shalong bat jowai Shwaban poi sha ka bakut jong ka thup khubor ngya pet biang sa shisien ye ki mat ba kong san Kintu menteri rang badu kari ya ki brio ban rakhe ya ka tamasa de ki tiar kitar bapen mi la ka jong kari ka jing pendon kam ya ki tiar la jong ka long ban kirshan ya ki nong khayi bat ki nong shna jing shna la jong
Thalan UMP Katura Usaleng Sangma halor ke jingpen kenria Syuki hakakin huan menteri bo jingkeli ya ke jingpen hiar Syuki ya ki MLA bala rangba but ai Syuki menteri ki dekhot jong ka jo ka long yeng. Let kinong aside an ke Supreme Court Shah Jawai ya kendo ya kinong shong shnong but jurip ya ki jaka ban pen klan ya ka mukaddama hakmat ke NGT ban yada ya ka wa mentedu. But job ka chambu gong Mahari ya ka nam haka jingile kai ki shenrang ka mangsang Mahari ya ka nam job na ki kentei haka jingile kai inter Mahari football tournament hatura. Teparlok atu ngila poi syaka bakut jong ka tup kubor jingi mentaka janmiet haduk bagi de syembiang bat pila syai kesngi kublei pi barok.